Te khyndiat ba dei ba ka lynnong kaba 18. Haba u Moses u ong ba un synshar kat kita ki paidlang kiba bun, ym lah. Ka la duh ba u Jethro u ong, kumno me synshar ïa kine ki briew marwei marwei? Mem ktha ka khlieh, mem pait ka jabieng, ma ka daw kane ka model kaba u Jethro uba long kthaw kurim jong u Moses u ong ba men hap phiah ïa ki briew, men hap bynta ïa ki briew la ki jong ki jong ki kam ba kin ïarap lem ïa me. Bad ba khnang ba kita kin long kita kiban ïa mih pli hadien jong u bad kiban ïa synshar lem ïa ki paidlang ki jong U Blei. Kane ka model ba u Jethro u ai u Moses dei, ka dei kaba biang bha na ka bynta ha kine ki sngi mynta, la ka long ha ki kam jong ka balang ban pynïaid shaphrang, ngi donkam ïa u nongïalam, la ka long ha kaba ïadei bad ka imlang sahlang, la ka long bad ha ka saiñ hima sima ruh, kane ka long kaba donkam bha, ka rukom phiah treikam ka jong u Jethro, ka jingai jingmut jong u Jethro ïa u Moses ba un leh ha kaba ïadei ban synshar ïa ki paidlang ki jong U Blei, lane ban synshar ïa ka imlang sahlang, lane ban synshar ka khadar. Namar ha ki Jiw dei kaba long political, kaba long spiritual dei ka ïadei lang hangne ruh. Namar ba ki nongsynshar hi ki dei kita kiba tip bad kiba ithuh ïa U Blei. Phi peit ka lynnong kaba 18 ka dkhot ba 20 u ong, ruh putet mynjied na uta u paidbah baroh ïa ki briew ki ba nang ba sian. Ban jied ïa ki nongïalam na pdeng jong kita ki paidbah kiba nang, kiba stad, lane kiba nang, kiba sian. Nangta kiba ar kiba sheptieng ïa U Blei. Nangta kiba lai ïa ki briew keiñ kiba hok, kiba isih ïa ka jinglalot. Men thung ruh kum kine halor jong ki ba kin long ki nongsynshar ïa ki hajar, ba ki nongsynshar ïa ki spah, ki nongsynshar ïa ki sanphew, ki nongsynshar ïa ki phew. Dei, na ki hajar, ki spah, ki sanphew, ki shiphew. Dei, kane ka dei ka rukom phiah treikam jong u Moses ha ka jingai jingmut jong u kthaw kurim jong u, bad ka long ka jinghikai kaba biang bha na ka bynta jong ngi, bad kumjuh ruh ban jied ki briew kiba kumno, la batai lypa ha kane ka ktien ka jong U Blei shaphang kiba kum kita. Te kata ka long ka jingriewspah jong ka ktien ka jong U Blei haba ngi phai ïa ka rukom treikam ka jong U Blei ban ïalam ïa ki paidlang ka jong u ban poi sha kata ka ri Kanaan. Ka jingkylli ka long na ka bynta jong nga bad jong phi ha kane ka por ka long, lada ngi la dei, la ngi la ïaid mynta, ngi la sdang ban ïaid mynta ha kane ka lynti ban poi sha ka ri Kanaan, kumno ka jingim jong phi ka long? Haduh hangno phi la ïa poi? Dei, sa tang katto katne por ngi ïohi ba U Blei un sa ai ka hukum ïa ki khun Israel ba ki donkam ban bud bad ban leh. Te ma nga bad ma phi, haba ngi don ka jingthmu ban poi sha ka ri Kanaan, kaei ba ngi donkam ban leh? Kynmaw, ka jingpynleit jingmut ka long kaba donkam. Dei, ban focus ka long kaba donkam bha. Pynleit jingmut beit, kumba ngi ong mynne dei, shibun ki jingjia ba jia ka pyrthei. Hynrei wat khih khuslai kita baroh namar ngi don ha ka lynti ban leit sha ka ri Kanaan. Ong beit ngam don por kita baroh khoit namar nga don ha ka lynti dei ban leit sha ka ri Kanaan. Ba kino kino kiba pynwit ïa kata ka lynti ba ngan poi sha kata ka ri Kanaan ba U Blei u la kular, ka ri jong ka jingsuk, kaba long hi ka bneng, ka Jerusalem kaba thymmai. Wat ju ailad. Ha? Wat ju ailad ban long ka jingpynthut, ka jingpynwit. Bad U Blei un ïada ïa la ki jong ki briew ka jong u. La kano kano ka jingjia, la ka long ka jingjia kaba lehse, dei, kaban ktah ïa ka jingim ka jong nga bad phi. Namar kata, haba U Blei u long ka jaka rieh na ka bynta ka jingim jong nga bad phi, u dei u nongap langbrot na ka jingim jong nga bad phi, u dei ka kut kaba skhem, to ngin ïeng skhem, ngin beh sha pyrshah ka dak, ngin poi sha ka ri Kanaan ha ka jingïalam ka jong U Blei. Hooid ngi tlot, hynrei ma u pat u long uba khlaiñ, ma u pat u long uba don bor. Ka thma ka dei ka jong U Trai, U Blei un ïaleh na ka bynta jong nga bad jong phi. Te ngeit skhem iwei pa iwei na pdeng jong ngi ruh ha kane ka por, to ngin ïa pynleit jingmut ïa ka jingïalam ka jong U Blei ba ngin poi sha kata ka thong da ka jingai bor bad ka jingïalam ka jong U Trai, ba ngi ngeit, ba ngi shaniah ba un leh ruh ïa kata shispah na shispah kumba u la kular, ba ngim dei ban don kata ka jingsheptieng. Na ka bynta ka burom jong U Blei, U Blei un ïoh ban kyrkhu na ka bynta jong ngi baroh lang ha kane ka por. Amen.